The research cell of Khasi Jaintia Welfare Association awarded Salesian Father Barnes Mauri SDB for his contributions to Khasi culture through his literatures. Together with him, three other prominent writers and authors were also felicitated at Dinham Hall, Jayau, today, the 19th August 2023, for their contributions to the Khasi Jaintia Society. Antara yo yang kajut gopan iba pidi mawai. Antara yang iba soren konsep. Satu sim dari kapti ke bajur terpagi dari yang dimaksudkan. Speaking on the occasion, Reverend Dr. Father Barnes Mauri, SDB, who has authored over 30 books besides many other scholarly articles published in national and international journals, magazines, and papers, he lamented over the descent of Khasi culture. Our people nowadays have forgotten the virtue of imtibriu tible, knowing God and knowing one's neighbor, and kamai yakahok, to earn with honesty, he said. Nonetheless, he is not losing hope and he wants to inspire others to love and respect the culture. Nomor nitip baka to katar kolong badan kambang dan ke jumroi juga ke jumroi lemba ke to katar la manu ke jumroi ko kiu kumbau lum de chilias om ke tien ke te ke jumroi ke khonkat ni haban ke kiu ke to katar ni jungi te ke jing to jung kolong bor bro alian to ke khasi to ke paring ke kikot bang to ke paring spang kultur khasi dan gibri bo ong boleh pito paring denga bang ba namal ngitho aga paring ba kiwi kiwi kita jumriu kin yo kuli lang ye ke jingru spa jung ke kultur jungi bola to khasi tamo tangki khasi kuli bel dang to tin paring bun ba kibriu ki bomdei ki khasi ki yo kuli hak tu ga liang nila bun pyang ye ke spa jung kultur jungi che kiwi ba kibriu bang tibi ki don ki kot junga yo menta kiba ya ba ki hagi college university pat ki don ki kot bagi haban print biang ma ki don kam tum gawi ke kot ni ki don kam ko ka university ha MCU ni ka dei spang khasi ethics te kamut ka katu ka rap ki brio ki jai bun brio bakin tip ka ni ka spa ko do juga ko show jingi mana kaliang ni ko show khasi ngila ni don pun ki ko ha ki bang ngila bun terwai ka i pertai ber ko dia kata ke penolong yang ngaru ban to kini kikot dan paring kenalo kita ko to ki hak tin khasiru to kikot mangadang ye to ai kadang kemen ban nang la ban nang to shu nang se kemat kamu kikot kada si lai program to kita kidon ki artikel dan to ki journal ki review kenapa nang ba kajing susi kalomba kageja junju jingi menta i ba kini ke pateng ke menta ki khna ki samla jingi ki la biet ki la jung ko bun kim tip shu bang ka la jung ko sha ting pikli ki ke ba dei ba ko sha kim tip wadi tin khasir fitte bi menta bun ki bam nang ba ban keren tin khasir mo te kani kade sha ka susi ba bang i kani kalau sisa ka ngam long kalong kum sisa ko badum nam ta ke jingi nak tahu pa iban penseluri ki samla jingi bakin ie jala kultur bakin keren lagi jong ketin bakin long rigi baslur ban tho ikot lagi jong ketin ban roi ketin kelit bat ngi de ban ie jala kultur rangim ie jala jong kultur on ngi do ro ya kata identity kata long do long da jingi ta jingi ma krem ko kultur on dan jingi la hoi
kini ke pemerintah si ai men sim shu yang ni kawai ka ngadang don ni kikot banang penkrea mata ngadang tho kawai gede kot nyam dengan penkrea nang ta ka diocese jong ni ta gede ka kot ka kham he dengan simpori kata kalau kata ngidon kikot ki bang hab revise kikot barim bang hab revise bang hab print yang ye kata ka ngadang le mata kawai ka khasi and natural environment itu ahli ki yad bagi school Jelasnya nama Rofi lah kami ngam jelio, wede berkeetik kasih. Orang bertanya kan kuno kejeng jong tidak saya kor keburam kor daging kasih. Apa kiran sebang kata, bila orang ke jadi jengi minta pating minta kila klet sisa kita ke hok kesot ke ba don ko ke ethics jengi mak kasih itu ba ke jadi kasih don kata ke ethics ba kodol orang kamai ke hok minta tip kur tip ka tip buram tip akor tip itu belai itu berkai kita ki ethics jong khasi jong en rei rapai jaga jinglong jaga dibri mentapa ni iba ki last time klet kita kim tip shui ko hok sot kim tip shui ki kurgi khar teng teng sien bon kim tip shui ti taru jaga buram ka kor bon ki laklet tip itu belai kim tip shui ban kamai ko hok ru mental adusat dunan bon ki bri kim kamai shui ko hok ma kila kamai dekat hok de ketu ke dei ga ba kata ki jang bri jingi nomor long shua jingi la board ye kata ka hukum ka commandment bola bu man kamai ka hok tu ke dei kisha ka ba ya hab ha pat ke jingi ka ju balang kristan ka uji suri kai ka jui dengan tharai la ringi bodi ka tu pempep balangi long kristan kenaru kemut ngidang bat i ka ya ka hok jong khasi ke balangi bodi ka jingi ka ju khasi kamai ka hok long bo bodi ka jingi ka ju uji suri nama ka ya hab ka ju maka wi ka ba si ja dungri jongi ka ba ngi ba itanat ke dei ko wi ba ni don katu ke jingga dei ta ka syukur jaga tu jing ya dei kur ka skam ba ding jing ma ni ja buni khasi jing bagi dang ye itu ki kur ki kai dang ya jan dang ya rap yu wi pat ni dang don katu jing solam yu wi pat tam lagi ni jing ja ka subsi ya wan ka ka ya rap ya subrok lang itu ki ba ni don ka ba syari nong wi syari pareng kim don mo ko to ki itu kila long individual kila long mar wi be ringi shani don to kam sien yala bang ya tri lang ni don lang ya rap lang wi pat trai itu ke ba to itna ba ngam do jing kerman ban jing nak ngai ibadan bun ki samla mentaru ki ba sedang man kiem yang ka jing min sien itri ada ki ban benek ban sai ke di ke sul jongi kum kan uksan ip da bun bagi samla jingi ki don interest akini ban tem khasi jing loi khasi to ke dei koi kalat ban pen im ke jai bun re cultural jong e to ke dei koi ka ba ngai i ka long ka dak ka ba long ka pernai mo ta jai bun re nata na don hadin ke to don bun ki ki samla bangi i bodon sisa ka jing ye ja kari ki batri nam ta ga jing haju kari teng ta ka daw nga threng nim dei ban do jing kan don hoi ki don ki basniu le wala ka tar ni kerman ni batin mi ki jing ka khubor ka bang ku aban ai ye ki samla ke khasi kana jingi mo andi ka dei kan ni bangi dei ban ye jala ka kausha mo ban yang hatu ka nongrim ju ka kausha ni ho ni ima ka prathai ka manta ka bani ni sha influence bon ki culture ju ka prathai ma manta ni ma si ban kiari kata tanai ka bukong san ka long bangin yang pat ala hatu ka nongrim ju ka culture le jong ho nyin sim mi ki ba bha ka bangi la ban yo na ki culture ni ngim dei ban bandu la ka jong ya ka nongrim le ngim dei bandu kumba matama gandi ong mo na bakiran sepangi culture ong na play ya ki jing khang ka kamera jonga na aila dikil air na keleng ke direction bakin be ya na ngam aila diki bakin jenrat inga na kerja kuma ngadi ban ne ka nongrim culture la jong ho nya sim ki ba bha na ki culture ngam dei ba bandu ila jong. It may be mentioned that the Khasi Jaintia Welfare Association was founded in 1977, and in 2013, the research cell was created in order to encourage scholars to publish books and articles on the Khasi culture and the Khasi society.